Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kiba ïadei bad COVID-19. Mynta ka sngi, 10 tarik u bnai August, 2020, haduh 1 baje mynsngi. Ki case kiba thymmai mynta ka sngi ki long 53. Na kine ki 53, hapoh East Khasi Hills ngi ïoh 12, iwei dei napoh Armed Forces bad 11 na kiwei kiwei. Ri Bhoi ar, iwei na Armed Forces bad iwei na kiwei kiwei. West Garo Hills 39, 29 ki dei napoh BSF bad 10 ki dei na kiwei kiwei. Ki active case kiba ngi don haduh mynta ki la poi haduh 611. Na kine ki 611, 428 dei hapoh East Khasi Hills. Bad na kine ki 428, 91 ki dei napoh BSF, 69 napoh Armed Forces, bad kiwei kiwei 268. West Khasi Hills hynriew, Ri Bhoi 85, West Jaintia Hills 15, East Jaintia Hills hynriew, West Garo Hills 65, South West Garo Hills ar, South Garo Hills ar, North Garo Hills ar. Kiba la recover mynta ka sngi ki long phra. Na East Khasi Hills lai, ba dei kiwei na kiwei kiwei, bad West Garo Hills san, iwei na BSF, bad kiwei saw ki dei na kiwei kiwei. Kiba la recover khein lang ïa baroh haduh mynta ki long 498. Bad kiba la khlad noh ki long hynriew. Ki test kiba ngi phah haduh mynta ka sngi 2 baje ki long 41,734. Ki test kiba long negative haduh mynta ka sngi 2 baje ki long 39,785. Ki report kiba ngi nang ap haduh mynta ka sngi 2 baje ki long kumba 834. Ki briew kiba rung shapoh ka jylla ka jong ngi haduh mynne 2 baje ki long 26,766. East Khasi Hills we have told 12. So na kine ki 12, iwei i dei i attendant jong iwei i patient hapoh Civil Hospital Shillong. Iwei i dei i attendant hapoh NEIGRIHMS. Ar ki dei ki staff nurses hapoh NEIGRIHMS. Iwei i dei tourist taxi driver. Saw ki dei ki returnees. Iwei napoh Armed Forces. Bad ar ki dei ki high risk contact jong iwei na ki positive cases. Na Ri Bhoi, iwei i dei i napoh Armed Forces, iwei iba test positive hapoh Civil Hospital Nongpoh, iba wan ban phah sumar hapoh ka Department of Obstetrics and Gynecology. West Garo Hills, 29 ki dei ki BSF, Khyndai ki dei ki returnees, iwei i dei contact bad i positive case napoh North Garo Hills.